nakaliang ka Arts and Culture Department jong ka Council lawan ra ke agenda note hakabite bat kenika kasi Heritage Village hang tay po mo plang bat nakaliang ngajongi nilaray nakaisi mentaga janmiet ba nginyatray lang ba ka state government bat ka tourism department hadin mengilai kendo chief minister bat nakaliang chief minister la ay ka assurance banyatray lang bat ni bat hakabide ba kani nilaray ban penlong hau benai Disember tausna yaka Monolith Festival kajing tumu ban penlong kani ka Monolith Festival kalong hadin mengi baki pai ba ki jungi ki babon ba napo ri khasi jantia lani napo Meghalaya bat na Shabaru jongka jela bat tu Shabar jong kari India ru ki kwa ban tip khambha lani ki kwa ban yi si shibun ki riti dustur ki jongi but hakani ka khasi Heritage Village hamo plang ka bangin penlong ka Monolith Festival hang ni ngin showcase lut ngin pen ilut ya baro nadu ki yeng trap ki yeng ki sem ka tem kaput ka siau ka ruai nang ta ngin pen i ka shat nang ta ngin pen i ka riam nang ta ka kibapun ba kiriti ki dustur kiba lesi ka baham kani katai kiba ngidon kam lesi ban pen i khamtam ya ka juk ka bamta ka ni ka generation ka bamta kibabun lesi kinamla shu ban liwat lalaki jong ki jaka namar ladang ken haka jingpet jong ka KHDC ngidon kum basan khusau tuliki ilaka te kawai ka ilaka kaya pher kariti dustur na kawai pat te lada san khusau tuliki ilaka nginwan ra lang ya kariti dustur hang ni haju haka ju karensan haju platform kan long ka jing mentoy ka bakrau yaki tourist ki bakwa ban tip khamba shapangka je beri bajungi kata di kajing tumu bat klaim arta tian ngin la ban penyai bet ini kakam da kajing ya trelang ba state government kan compare ru mentak snem namar ba ya trelang ba state government